Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong ba 3, ka dkhot 9 haduh ba 15. Hadien ba u Adam u la bam na uta u dieng, U Trai U Blei u la khot ïa u, bad u la ong ha u, haei me don? U la ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper, bad nga la sheptieng, namar ba nga la lyngkhuid. Kumta nga la buhrieh ïa lade. U la ong, mano ba ïathuh ïa me ba me la lyngkhuid? Hato me la bam na u dieng ba nga la hukum ïa me ban ym bam? U briew u la ong, ka kynthei ba me la ai ba ka don bad nga, ka la ai ha nga ïa u soh jong uta u dieng, bad nga la bam. Te U Trai U Blei u la ong ha kata ka kynthei, kaei kane kaba pha la leh? Ka kynthei pat ka la ong, u bseiñ u la shukor ïa nga bad nga la bam. U Trai U Blei u la ong sa u bseiñ, namar ba me la leh ïa kane, la tim ïa me palat ïa ki jingri baroh, palat ïa ki mrad ki mreng baroh. Men sa ïaid da ka kpoh jong me, bad men sa bam da u khyndew baroh shi lynter ka jingim jong me. Ngan buh ka jingïashun hapdeng jong me bad jong ka kynthei, hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka. Une un sa ïoh ban ïuhroit ïa ka khlieh jong me, bad men ap thap ïa ka khongdong jat jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 130. Bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Na Trai ka liu long nga pyrta sha me ko Trai, ko Trai to sngap ïa ka sur jong nga. Ai ba ki shkor jong me kin sngap ïa ka sur jingkyrpad jong nga. Bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Hynrei bad me ka don ka jingmap, khnang ba yn dup tieng burom ïa me. Bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Nga thrang ïa me ko Trai, ka mynsiem jong nga ka thrang ïa ka ktien jong u. Ka mynsiem jong nga ka kyrmen ha U Trai, kham palat ban ïa ki nongapphira kiba ap ïa ka step. Kham palat ban ïa ki nongapphira kiba ap ïa ka step, ai u Israel un kyrmen ïa U Trai. Bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Namar ba U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Dei ma u ban siewspah ïa u Israel na ki kam bymman jong u baroh. Bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah bakyrhai. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 4, ka dkhot 13 ter ter, ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba nyngkong. Namar ba ngi don kajuh ka mynsiem jong ka jingngeit kumba la don uta ba la thoh, nga la ngeit, bad kumta nga la kren. Ngi ruh ngi ngeit, bad kumta ngi kren. Namar ngi tip ba uta uba la pynmihpat ïa U Trai Jisu un sa mihpat ïa ngi ruh ryngkat bad U Jisu, bad un sa ïalam ïa ngi lem bad phi ha khmat jong u. Namar ka dei baroh na ka bynta jong phi, ba kumta kumba ka jingaiei ka nang phriang sha kiba bun shuh shuh ki briew, ka dup pynroi ïa ka jingainguh ha ka burom jong U Blei. Kumta ngim duh jingkyrmen, wat la ka met jong ngi ka nang ringswai, ïa ka mynsiem jong ngi pat la nang ai bor thymmai man ka sngi. Namar kane ka jingjynjar kaba sting bad kaba tang shipor ka pynkhreh na ka bynta jong ngi ïa ka burom bymjukut kaba khraw bad kaba palat liam ïa baroh. Namar ba ngi peit khnang kmang, ym ïa kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi, hynrei kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Naba kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi ki neh tang shipor, Hynrei kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi ki sah junom. Namar ngi tip ba lada pynpra noh ïa kane ka ïing dara ba ngi shong, ngin ïoh ïa ka ïing na U Blei kaba neh junom ha bneng, ka ïing ïa kaba ym shym la thaw da ki kti. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 20 haduh ba 35. Jisu u la leit phai sha ïing bad la ki synran, bad u paidbah u la wan ïalam ïalum biang, haduh ba kim ïoh lad shuh pat ban bam. Haba ki kur jong u ki la bna shaphang kane, ki la wan ban ïalam noh ïa u, namar ki la ïa ong, u la lamwir. Bad ki stad aiñ kiba ïa wan hiar na Jerusalem ki la ïa ong, u Belsebul u shong ha u, bad dei da u rangbah ki ksuid ba u beh noh ïa ki ksuid. Kumta u la khot ïa ki sha u, bad u la kren ha ki da ki pharshi. Kumno u Soitan u lah ban beh noh ïa u Soitan? Lada ka hima ka ïa pait pyrshah ïa lade, kata ka hima kan ym neh. Bad lada ka ïing ka ïa pait pyrshah ïa lade, kata ka ïing kan ym lah ban neh. Bad lada u Soitan u ïeng pyrshah ïa lade bad u ïa pait, un ym lah ban neh. Hynrei un sa kut noh. Hynrei ym don ba lah ban rung jubor hapoh ka ïing u briew ba khlaiñ ban lute ki mar ki mata jong u, lymda u khun shuwa ïa uta u briew ba khlaiñ, bad nangta u sa lute ïa ka ïing jong u. Shisha nga ong ha phi ba ïa ki pop baroh jong ki khun bynriew bad ïa ka jingkren beiñ Blei katba ki kren yn ym map noh. Hynrei uno uno ba kren beiñ pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid un ym ïoh jingmap lano lano ruh, hynrei un kit ka pop bymjukut. Namar ki la ong, u don ïa U Mynsiem Bymkhuid. Te ka kmie jong u bad ki hynmen ki para jong u ki la wan, bad katba ki dang ïeng habar ka ïing, ki la phah khot ïa u. Paidbah u la shong tawiar ïa u, bad ki la ïathuh ha u, ka kmie jong me bad ki hynmen ki para jong me ki don habar, bad ki donkam ïa me. Hynrei u la jubab, mano ka kmie jong nga bad ki hynmen ki para jong nga? U la peit ïa kita kiba shong tawiar ïa u, bad u la ong, kine ki long ka kmie jong nga bad ki hynmen ki para jong nga. Jar uba leh ïa ka mon U Blei u long u para, bad ka para jong nga, bad ka kmie jong nga. Ka Gospel jong U Trai.